Fibro say sinpat kamit usuk kumen mo ti mentar sengi namar bali ba ngaradep ngam la ban pelat ya ka video namar ba ngayo ya ka ju ujung puli dan ka jung puli na kita power te bang la pelat jeng na ka nong bar puai ti kani kadi ka jeng pensngu thu jonga la ne ka jeng ai mensim jonga la ne ka jeng kentu jonga ya ki khon ka bri nyo trap baro ba ngan ong ipi ya ka jing pentok bria lani ya ka jing le thatlat jong kanuti kamut habanga ong da ka tin try la jong ka tin temen lani ka tin jong kilong suwa man suwa kanuti kamut hakajuk mentaki ong ka kusbi lani ka rot lani ka rondi ki ong ti wadlik pet ya ka dur jong kan lani wadlik pet ya ki video jong ka namar ba ka kwa un penye yau ya ladi takadau ka sakren podor ya la kajat ka khong ti nga kentu ye phi ba la da phi pet ya ki dor jong ka la ni phi pet ki video jong ka kalong thik kumba phi ru phi pet ya ki film kusbi philong thik kumba phi de phi pet ik film kusbi namar ka kusbi ka dei bi ka kusbi la no hiam kanom snothu hiru namar balei ba kum ko to jingruai mo bala ruai da uai nong ruai ngam tip shu tang balong ka de ke jingruai jong kaseng lemakla ka de ke jingruai jong kaseng ke sui mat mo katu masudi ada pi kwa bantip sepang ka story jong kata ka kusbi lani jong kata ka brio ka badi tatdor yala ka jong kamet lani badi tatdor yala ka jong ka long renyang lani ka badi tatdor yala ka jat ka khong lani ka badi tatdor yala ka jat benrio ka badi tatdor yala ki henmen para ka badi tatdor yala ka jat ka khong ka badi tatdor yala ka kur ka jat kamut kata ka dei ka nuti hi borobor kam ju khen namar bale ka perkhat bitang simen kam ju perkhat yeno ru kan nuti ka dei bi ka nuti tengangan ong ipi la de pipet ya ki dor jongka la ni pipet ya ki video jongka kalong thik kumban pen ya yau shu ya ka tie ka bha ban nai pet ya ka bha ban nai perkhat am ta jongka ai kan jot ka bala jot ai kan jot tang bal la shai le sisngi la da kawan phai ru shala jala la jong ai ba kata ka brio kamut tang syute pakawan phai kino ki prasnong jong karu kidi ban yathu ba kalawan phai kanuti lada kawan phai kanuti kamut ngi nakajat benru jongiru ngi di ban tip bnya bha ka sa ha kawan na ka syong ha bangi ngimde ban ailat ya ka ta kanuti ba kan wan penjabo pat hangni bandarap jot nang banta jongka tangkatahi nginom khan ya ki jingkat jongno namar ba sisin ba kanuti hi kamde ban yakhle khawlang bat kibrio kiba nang i yala ka jat ka khong nang i yala ka dustur nang i yala ka jat benrio lojong da ka bangi kentu kan pham henrei menta kum kanuti kamut ban kren podor lane kamon kren thatlan te kamut kata ka nuti kamde hiru ban yadon mentalang ha ka imlang salang kanuti ti mentala da pi pet ik video jongka lada pi yai keren sepang jongka kalong tik ma kersian ya ka namar kanuti kayo mentoy na kita kiba pi pet ik video jongka kalong tik kumba pi kersian ya ka lada pi pet te kemut ka kala syukut kumtu ti mentala da pi pet ya ka video jong badeng ru pi komen tensi tensang kenar am lada pim sngotu pim sngo tanat pim syai ti kemut kata jing tim si jong pi kan manto ayu ba fin pe video jong badeng namar ba film don jing sempang te henrei mentala da pi pe ru ek video jong to ka kanuti jong ka kusbi ru kalong kumju namar habanganga kren ya kata ka jing sempang ka ba pi film semladon te kanon jing mut ayu ba fin tim si yang ngam la ban reply ka tu jing tim si jong pi te mentala da pi pe ya ka video jong ka kusbi ru pi tim si da pi pe ik video jong aro pi tim si te kanon jing mut ayu bangi ngin yakran haki social media la ne bangi nangi tai bangin ong ba i ri ijat benrio te perkhat to puson halade ken
ka kentei hi borobor ka debi ka kentei lada manta ha dorbar sinong ha dorbar sinong lani ha kino ki dorbar ba ka kentei kamla bni sim manta te boleh pinya tewe ka kam jong ka kentei hi ka de ka kentei wat usamson unang khlem ha ka dili la ti ha ka ni je benriu jungi li barok khot ki kentei badon ha ka ni je benriu jungi kat ba kidang id ustur ki dei hi barok khot ki dili la ki dei hi ki dili la namar beli kimpen kraw ya urang ba kimpen kraw ya kasnam ka ksut yung urang ba kimpen kraw ya kabor ka ikhtiar yung urang ba te mentoy saka bangin dang ikren namar bali bala ladang inang don hayingkur ki ngingi long tik umasilur ndale sing ka tanga ngingi long umraw ten don jingbot ayu bani kran nak tak kentei ti ngan sukentu ngai sukentu kan pham ye phi bro khoj tolong borobor ki bakra perkhan tolong borobor ki basyamphang tolong borobor ki bakresian parang ba lada pim kresian parang ba te kanun jengmut ayu yangi bangindang ya keren bante ke jai benrio mano bante ke jai benrio mano bania da ke jai benrio haba tang parang ba ngimna ustu jengmut te ngin ya keren sang nang banta kada jong kan thei kanun jengmut se ai haba hang ne mdon jing teli te mdon jing teli ngi keren mdon jing teli ladang idon jing teli ngimdon syuk ka jingi iben parang ba te kamut ngi kalawan hi otomatik hi kelawan sakajing bah henry prarang ba nginang ya kedukti prarang ba hi nginang ya keren tinsang prarang ba hi ngimpat ya sungtu bani keren khana ten don jing mut ayu bang ngin ong i jejat benriu ne i jejat benriu ka kentei te kemut kan rawat ka kentei kan ra asti ka kentei kan ra suloi ka kentei ta te kemut lada pipi ong kum ta te kemut ka bha banai long rang ba syu ra ti kumno ka kentei ka penki e ka jumut jum berkat jungi hanre ngi pet ngi sa shrai e ka ngin le ayu e ka khamdon na jalala jong don jalala jong te kumut menta kan keren te tang la shari singi kala ja kerteng hanre menta lada ka hang ni kamdon pi shui shrai nam ta jung ka kan jumut ayu berkat hin la dia namar balei ngang ong ipi kan nuti kade nuti lada hang ni hajala jungi la itu ya kata karot ocean la itu kata karot ocean kila sedang saban mi sabar dia mentah ne jala jungi kim yo mon syu kim yo lat syu ti kilet sabar dali sabar kemut kade halor jung kata ken kadaw ba kim yo le mon ne jala la jong ta kadaw kilet sabar kisakan tho pat ya kajat benriu la jong kade kata hi kamdan iye halor jung kata ka jing kran ka jing le ka jing kam jung ka sulong be tang ba ka kwa an penja yo ya kata ka jing long nuti jung ka tang kata hi ti pendon kam na kani what you should clear or you dom ti bahaba nai pet ya ka pet be tang ke YouTube channel jung badang ro la biang ibadang insa ai jing mut sibon yi phi ya ka ba pin tension nang mata jung ka ti bahaba pet bat perkat ya ka YouTube channel jong badeng kenang ba ka YouTube channel jong badeng kanirap ipi da ka ba i ai jengmut ipi manakasngi bat ba pinyo mensiam halaki sngi ti kenang ba pin scam halaka ka jing kra perkat jong pi kenang ba pin scam halaka ka jing le ka jing kam jong pi halaki kam ki jam jong pi namar mdon jengmut yang abangan ya tai na kamenta kanuti kamdon jengmut kanuti karondi kamdon jengmut karondi ka kusbi kamdon jengmut ka kusbi namar kan yai penjot hi kilong yeng long sam jungi tia tang sen pai sa ka ki film kusbi tang sen pe ki film kusbi tang sen pe ki video jong ka kusbi kala pen sniu ke jengmut jong perkat jungi namar beli tang tang ka ilam bakla wadia ka kemi ki kon la jong sakalet man namar beli kadur bahbrio jong ka te kadur bahbrio jong ka nuti nei ka yalam bakla ya kadur kemat yung temen ka yalam bakla ya jengmut yung perkat yung temen ru te bahab nai pet kadur jong kanuti bahab nai pet ya kadur bahbrio jong kanuti bahab nai pet ya ki video jong kanuti namar beli kapan sniu ya jengmut yung perkat yung pi kani kadi jeng tu jonga ti mentangan cuong ipi balai ba ngingi don kam bani tai ngi don kam bani kran parang ba namar ka jeng scam hi kadi parang ba nama ladangi scam parang ba kalau we jong ka jai benri ru ka im ladangi ngi dangi syun parang ba kam don jengmut hirup bani kran ya ki we pat ki kam ki badangsa hanre suki ladangi perkhat bani tai lani da ka ba ngi puson ba ngini pan scam parang ba te kan ngin sala bante ki jai benri hanre om ha ka kentei
haka kenthe lada ngi ngim pat ngotho hi prarangba naikran spang kenthe judan hiru unu rongba ba im khlem kenthe bat judan hiru kano no kenthe ba im khlem urongba hanre kidon ki kenthe ki badon akor don burom pede ki ba i jala kajat ka khong te perkhat nang bata jongki ken nai perkhat nang bata kanuti sto kita ki ba i jala kajat ka khong kita ki ba burom jala kajat ka khong te perkhat nang bata jongki hanre mental da pi perkhat nang bata kanuti pi pilai chit kli pi sepelai ki tin si tin sang pade kitu ki ba baha pade ki kenthe ki ba i jala kajat ka khong pade ki mong em ba pila akaran palat pila comments dari tin si tin sang ki mong em ki tu ki ba yu i han mar bali ka di social media te bar kho yu ilun ti mentang di benlong ki ba perkhat ke namar bali khnang ba nompen sniudur pade ki kenthe ki ba don hang ni ki ba baha lani ki ba i la ka jat ka khong ki ba yele kat bala hi ban kenti wela ka kajat ka khong lani ki ba yele kat bala hi ban dai ka buram ka ijot jong kajat ka khong perkhat nang bata jong ki ken perkhat liu nang bata jong kanuti ti kani kadi ki jing kentu jonga bangin long borobor ki bakra perkhat bangin long borobor ki ba syamphang namari ya kano ka jing snio sio ba kan telep yangi ngidi ban yada shua ti ya ka ba ka jing snio ka don hakmat jungi hendrei tongin matla na ka banta ka jing snio tongin long ki bro ba pet na ka banta ka jing bah kani kadi jing kerpat jonga kadi tu jonga baha mana ya thau thma nam ta jongka namar kamdon jengmut namar ngimla ban ni nam ta jongka ngang asu a jengmut kani da pi yas ngau kumno ro to yas ngau halade handre kani kadi jing tu jonga ban ai man siam ye pi ba phimde ban pet ya ki video jong nuti phimde ban pet ya ki video jong rondi phimde ban pet ya ki video jong kusbi handre to sneng to khrau yala ki kun ki ti kumba pi la yu nuksa pade na kane na ka kusbi bayo ki kun ki ti jonga jong pip de kin kai kusbi la sai singi ti kin penjak burom yala ki yala ka kemi yala ukpa penjak burom yala ka kur kajan kin penjak burom yala ki men para perkhat nang ta kata ti kani kalong bet ka video ka banga nga kentu kan pham pi la ne nga persuk thu ipi ti jar ki ba sngo ya hap e kata ti sunget lani like share subscribe kamut kata kade ka e ka banga nga kwa nang musim ka e ka badon musim jonga namar ba bunsin hi kinongi lambakla kidon be hala ha kisnong ki thaw ha ka imlang salang kidon be handai kidon ru ki baba kidon ru ki basnio tiala da wei ubri usnio na ka wei ke jait benrio phin kano e ke jait benrio ko wei kata kamla banlong rada wei ubri usnio na pedeng jong kata kasnong ka ba usyong phin kano e kasnong bro ko wei kata kamla banlong tiala da wei ubri usnio na ka kur ka jat jong kakur kajat jung u phin kano bar khoi kur kajat kata kamla banlong kano be tangi tu ubri wasnio ti mental ada uwei ubrio na kabalang usnio phimla ban kano bar khoi e kabalang ti dena ta kadaw ba kani hi kalong be ban pensku thu yangi ba ngimde ban karna bla eki bar khoi ba ngimde ban le sit khli eki bar khoi ngide ban long ki ba perkhat ban ken namar ka jingle ka jongka kalong ban perkhat yangi bangi ru nginde ban thau thamai ba kanom don ka jingja ba kum kani pan hadin habut handrel dangim perkhan te kemut kan jingmut ayu yangi bangin kerkat menta namar kanang yaja si yaja ti long ki bru perkhat janai ki halor ki baro ti ngangit ba kitu ki bas ngotho kilas ngotho kitu ki ba persi ki ba kantho kinang kantho ti mlilei ti bon ki bakan tho ne bon ki bakarsan ya kani ke jingkran junga kamut ngan sapet ha kita ki comments ti ki bapersya ngang num reply dari liru andai bakarsan ngan pe kita ki bakarsan kan nungut ti lada kaya hap kamut nganang plat syusyu ya kini ki ya kani ki video bang nganang ai mensemi ki beri jungi pade ki ba i ela kajat ka khong ki ba i ela kajat bendi lojong da ki jingmut ki jing perkhat jungi kumno bangin sedang thamai ni bangin te thamai ban pen pha biala ka imlang salang ka jungi ti tangkini kentien kublai sibon ni fibro kami usuk komen kublai sibon